Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki pajba kila yaro ya ki pulet ki balashim ya ka senjam ban let khanra thai demen ha ki benta jong ka khandailan kumjuru ha ki benta jong ka IGP ki pulet kila let khanra thai demen ha ka mi jong ka arpu pratrik uluber arajar phunrio hadin gani ka jing khanra ki pajba lingba ki comments ha comment section ha YouTube kila yaro ya kani ka jingle ki pulet bat kila a jingmuru ya ki pulet baki de ban yai piteng ban le kumni khanang ban pendu jaj ya kani ka jaj kam ha kani ka jalla